kalong kabudon kam banbu yodak jingkeli ki nong mi khmat ki sang bhalang ki nong penya chnong berkumjo ki bor penya distrik ke East Jaiñtia Hills bakin jubab ba iu kita ki Kharkhana do bilat ki badon napo katiga distrik ke lale na kabenta ki Samla katiga distrik hakabe de berkalat aikam aijam baleu Shillong Mail ubo yakini ki jingkeli ke de namar tang hapo lai benai la pau bon teli ki Jaiñtia bagi nong chong chnong ki bakan top iki Samla na katiga distrik kin mat jing e pat chakiwe ki jela nagadaw ka jing haban mi ka jongki nalashnong pat ka distrik ban lej wat kam kini ki Jaiñtia ki la pau perthei na ka jingdon jong ka seng khasi students union Delhi unit ki bana ka por ki ju ai ka jing shakri ki pardo prasnam haba ki mat jing e ha katiga nongba bat ki chaka ki bamarjan kum kini ki Jaiñtia ki la nang yaija bat bun sien abayo ptyang ki Kyrwoh na kini ka seng ki pamat jing ye ki de ki kinthei bat ka daw ka ba khmat ka de ki jing lei wat kam ka jongki hado popoy upot bakin sha panon kam bakla dang ha kamiet jong ka khatsau trik ujumang araja rapsau ki no yalam ka khasi students union KSU Delhi unit ki la pentep ki la yo pdang ka wei ka phone call na ka wei ka kinthei ka ba kam yala de ba ka de na East Jaiñtia Hills district ha ka ba ka la ong ba ka don ha pdang ka jing shep tieng na mar ki don ki brio ki ban bot ringkat ka jing thumu ka basnio markum ta kinong yalam kila pentep ski bor pulit ke Delhi balej mardor shakatiga jaka hakbala yo ban pelat jaka naga jing toket la syam bakani ka kenthei ka sha pen biet ban yo kam Delhi hindai kala jan sha pen ngop hakikam auria naga jing pentep kate ka kenthei ki pulit ke Delhi bar KSU Delhi unit kila lej katiga jaka bakasa balalap bakite gibre ki batmu snio yaka kila phetkrat laong baki pulit kila register mukodamai katiga Jaiñtia balabu ya ketika kenthei haga jaka ka besngan kat badang pen kre ya ki jun kam bakan wan phai no shaka jalla hashwa kiniru kilabon ki Jaiñtia ka baka KSU Delhi unit kala dep pani kendo kata ka khat artrik ujumang araja rapsan haga ba ka ni ka seng ki Samla pule kala ong bakala don ka Jaiñtia ka spotrik ujumang araja rapsan kata ka por khat wish teng min miet bakin yo pdiang ya ka jingkerpat ban yarap ya ka we ka thei khasi ka badon arpu ars nem karta ka badai nagashnong lat rumbai East Jaiñtia Hills kabala sha set jubor ka yeng sa usamla jongka kabadon Hasanpur East Delhi umtang maka sha set ndei kada sha sho ba sha jrong tiru ha kate ka miet nalor kata ka don ru ko we ka Jaiñtia hopnai liber bentau snem ka bakani ka seng ki Samla puli ka nyo tarik ulber arajar rapsan kilala ben pelat ya ka we ka kenthei ka bladon live san snem karta na East Jaiñtia Hills kabala yo ben phet nakti ki runar ki badon jingthmu ban de ka kani ka kenthei ba lalaj na ka tersim kini ki runar kala pentep skinong yalam ka KSU ki basa pentep pat ki pulet ka Delhi Spooner Special Police Unit bat kiwi akabai de kini ki Jaiñtia ka KSU Delhi unit lingba ka president ka Samla marbiang khongwer kala pen pawi ka jing persha ka peting e halor kinu ki kam thombor ya ki kenthei हेलो बोलो दरवाजा लाइट को मम्मी को ला हाँ मम्मी को ला तो ज्यादा बढ़िया है ये लीजिए और लाइट क्यों नहीं है ग्लास पीके चला था सा हम लोग आया बोला दरवाजा हम लोग आया दरवाजा खोला हेलो yo ya kawe ko phone call na iwe I kom tiba batay la dia bade na than East Jaiñtia Hills ti I calling I but I batay ba I suba baka giron kita ki breu na bar jala ki ba bot din I but I suba ba ki kwa ban show la ni ki kwa ban le kanu kam nan pin saw I tu kum tahi wil wot na kaliang jong khasi student union Delhi unit la phone ni ki pulet la phone ka Delhi police but in ka Delhi police la poi ka jaka ko ba idon habang I poi ka jaka pan dan ila investigate in la police kili ilak ba itu I kong I wan chune bantre hene ban I wan chune isha bantre ki kam aulia la ne kam demek te dan ila tip kata ka jintep pat na I yang kat pada Delhi police ni lah ha puni I ka jaka treju I nila yaki kata ka lord building kata ka jaka be om puni ni be sa ande anda nila poi ni ham to imat baki lai wa jingtep bakin wan ki pulet nila ya tiet ta ki yeng nila ya yeng ham to kum basting ta yang di amdan pulet te imat te ki beriu ki lai phet bakin dan chong to jaka
tinaman bangin lap yanu inu kiba itu gibriu kiba peningat kan kakam lihat mencu IT no ya kaki sakmat akademi polis bat nila haban ya mino atau kecaka te ya tu kena nila bui ha kawi ka safe house but shen hi dala na yu ajimbet ni kulit ni sa pai no shala kashnong mai pai stop ni shala kashnong thau jo Shusho kini kinong yalam ke KSU kila kintu ikipat ba bikin long ki ba husiar bat ki ba wat banya aba ki wan ban train ban pulis ketiga nong ba ru bat ban kerpat bikin pensngau kloi ki bor badai pet ladalap ne suba badon kanu ke Jaiñtia pemjo le kalau beri orang kado yo kabori na le ki wa mu yo ya kerja ni cha nu te le kwai yo ya kapati yoเป็นภาคีชนุกติกาลายสังกีลากว่ากีลายแกรมอลกว่าแกรมอแต่อยู่ทุกอย่างกีอยู่มันเสียภาคีแล้ววันนี้ชนิดทานบาร์จันลาแต่อยู่สุกีกีแล้วอยู่ที่ภาคีอยู่เช่นสังกีแอมเช่อีชนุทานกีแต่ตั้งเอาไว้ภาษาที่สกีไปว่าจุกีบาบุญเซนยี่กันนี้กันได้กับเซนิกงกับบาจ้าทางฮักกินิกิอัลไบน์สตังยาลับกุมบาไลซ์ออฟลิงกิสแต่เนี่ยคลีกีบันไดมั้งกับดิคิวันชาเนกีวันบันวัดกรรมบันเตรแต่กับสุสีปัดกับวันลองดิคิวันชาเนนักตากระดาวนักจิงกระดูกกรรมบางดอนหันเตะพอเจลาจุงี้แต่ตาคุมจุนันกิตุยรัสกาลดักละบันเอบากันเนียรับตับอีกีปาราสัมลาเมื่อกิจุงี้กีบวันวัดกรรมขณะบากินุมไปชักเนกอปัดไปกินวันหาคุมกินเนกิไลHabatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya